Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka kenhun ya leka jong Nongbri Brothers FC, kan saya kun Pyrshah ya ka Rngiew FC hak arprai tari unai wiang ajar pesau, hak lumpung Mawlangwir Invitation Football Tournament ajar arpesau arpesan, balapenya da ka Mawlangwir Sports Club hapo madan Rowell Lindo Stadium site snat Mawlangwir, Southwest Khasi Hills District. Kuman syukdo ketika lumpung kadai ka bahe du hapo ka dong ka than, ka baka khusnam kan long da ka song pisa, ka baka total prize ka long khat arlak tingka haringkat ki trophy. Na kaliang ka Mawlangwir lingba ka tournament committee ka lapentep ru bah ketika sni kita ki kenhun rat ba kin sawan ra i rangil kai ki batbit na poka jela bar kum ju ru na bari. Ka Mawlangwir Sports Club ka lapentep ru ba ka dor bai rung ka long shis pa tingka marway bar ka don ru ka jing penek kai ka lucky draw ya ki pat ba ru football ka ba ka khusnam ka long 10,000 bar san hajar tingka. Kumta na kaliang ka Mawlangwir Sports Club ka khot bar wer ki pat ba ru football jong ka dong ka than bakin ajing ka shan lem ka sports club ban wan sakhi ya ketika jingel kai ketika sni kebala ban penlong ke jingel kai ke ba itnat hapding kita ki artali ki kun hun.